khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Academic Council jong ka skulbah North Eastern Hill University ka la rai ban pynneh beit ïa ka bhah ai marks kaba 10% na ka bynta ki samla pule trai jylla jong kane ka jylla Meghalaya na ka bynta ka entrance examination. Ka Academic Council ka la shim ïa kane ka rai hadien ba ki samla pule jong ka skulbah NEHU bad ka KSU NEHU Unit ki la pynlong da ka jingïaid paidbah ha phyllaw jong kane ka skulbah ban dawa ïa ki bor pynïaid ban pynneh beit ïa ka bhah ai marks kaba 10% ha ki entrance examination. Hadien ba ngi la ïoh ban ïa ap lang ha kine ki ïaid ka Academic Council jong ki professor ban skulbah NEHU. Hadien ba ngi la ïa kynduh ïa ki professor katei katne ngut ban dawa ïa ki ba kin bud ïa ka ordinance jong ka NEHU na ka 10 marks sha ka 10%. Te ka jingshim jong ngi ka long ba ha kine khyndiat, ha kine ki taïew ba la dep, hadien ba na ka liang ki department bapher bapher jong skulbah NEHU ki la thmu ban pyllait ïa ki list ki ban rung klas thymmai hangne hapoh skulbah. Te kaei ba ngi lap to, ngi lap ba shibun ki khynnah jong ngi kiba dei ki samla trai ri trai muluk, kiba dei ki khynnah pule jong ngi ki duna bha ba ïoh. Don ki department kiba rung tang ar ngut lai ngut. Te ngi la pynbeit kyrkieh ryngkat bad ki NEHUSU hapoh ka jingïalam jong samla Mason Dkhar ba ngin ïa wad ki lad ki lynti ba dei halor kata ba ngi ïoh ïa ka lad ba ngi ïohi to ba ki ai tang 10 marks. Te ngi dawa hok katkum ka hok kaba ka dei 10%. Te mynta na ka liang ka Academic Council ka la approve ïa kane bad nga kyrmen, ngi kyrmen skhem ba kine taïew ban wan ynda ngi la leit check biang ïa ki list ngin ïohi bun na ki kyrteng kiba dei ki samla trai ri trai muluk. Te namar ngi sngewthuh hadien ba la pyntreikam ïa kane ka All India Entrance Test ba ki samla ka jong ngi kin sa duna bha ki mark ban ïanujor bad kiwei pat ki samla kiba wan na kiwei ki jylla. Ka daw ka long ba ngi kham long kham shadien ïa ki ha baroh ki liang. Da kheiñ ïa ki resource ïa kiei baroh bad haba kheiñ ïa ki syllabus ruh ngi la ïapher bak la bak. Te ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa baroh ki professor NEHU khlem da thew la ki dei na kino kino ki jaitbynriew ruh kiba la juk kiba kyrshan lang ïa ngi ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Bad nga kyrpad jur ruh ïa ki samla pule Khasi kiba don mynta ha ki college bapher bapher kiba don hapoh UG course ba kin dang ïai trei shitom bad kin dang update kumba long pat kiwei ki samla haba ïadei bad kane ka All India University Entrance Test khnang ba ha ki snem ban wan ynda ki ïakhun ïa kine ki entrance test lada ka dei ki university shabar ne hangne hapoh skulbah NEHU ruh kin long kiba la pynkhreh bad kin score bha kumba score lang kiwei.